khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Kansing Lynshing, u kyrtong na ka seng NPP, uba la shah rem ha ka election MLA ha u snem 2023 na Mawkynrew Constituency, East Khasi Hills District, u la pynpaw ba bun ki briew ki la mutdur ba un jah noh hadien ba u la rem ïa ka election. Hynrei kum u briew ba la rai kut ban shakri ïa ka constituency, u khlem jah, hynrei u la wanrah ïa ki kam pynroi ha ki shnong ki thaw. Ïa kine ki kyntien u Bah Kansing u la pynpaw haba plie ïa ka madan football ha ka shnong Laitmynsang, kaba dei ka skim ba la shna na ka Chief Minister's Special Development Scheme 2022 haduh 23, kaba la ai lyngba ka kti u Conrad K Sangma. Ha kane ka sngi plie ïa ka madan football, la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalehkai football hapdeng ki samla na ka shnong Mynsang bad ka Jongksha. Te khublei shibun naduh ïa ka jingkloi jong phi ban ïa kitkhia lang, ban ïa kyntiew ha ka kam ïalehkai, bad nga kyrmen ruh ha kiwei kiwei pat ki kam development hapoh ka shnong phin nang ïa trei shitom kum u nongplie lynti plie lad na bynta jong ngi. Te kane ka skim nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka dei lyngba ka Chief Minister Special Development Fund, lyngba u Chief Minister jong ngi, Conrad K Sangma, ba la ai sngewbha ïa kane ka madan na ka bynta jong phi ki khynnah sport club bad ka shnong hi baroh kawei kan pyndonkam ïa kane ka madan. Te lyngba kane ka skim nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Honorable Chief Minister jong ngi Conrad K Sangma, ba la ai sngewbha na ka bynta kane ka madan ha kane ka shnong ka jong phi. Ym dei tang kane, kiba bun ki jaka ha kane ka constituency, ngi la dep ban inaugurate ïa kane ka project lyngba ka jingnoh synñiang na ka liang u Chief Minister. Bad kumjuh dang don sa kiwei ki skim de kiba ngin inaugurate ha kine ki bnai kiba nang wan. Bad ka long sha ka jingsngewnguh namar ba kiba bun tylli ki skim lyngba kane ka Chief Minister scheme kaba na ka liang jong u CM u la noh synñiang lyngba kane ka skim sha kane ka constituency ka jong ngi. Te na ka liang jong nga ngam don ei ban ong ïa phi, hynrei nga long tang kum u mawjam lane u mawpun uba ngi lah ban connect hangtei hapoh ka sorkar ban pan ki jingïarap na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong ki nongshong shnong jong kane ka constituency bad ka Mawkynrew Block ba ïeit ka jong ngi. Te na ka liang jong nga, wat la ngim poi sha ka thong ha ka last election, hynrei kiba bun ki buh ka jingkylli ba lehse u Bah Duh Kansing ba la rem un ym wan phai shuh lane lehse un shu jah noh. Hynrei naduh ba sdang hi ka commitment kaba nga ai sha u paidbah ka long, la rem la jop kum u trai shnong, kaei kaba nga lah ban contribution na ka bynta ka bit ka biang jong u nongshong shnong ha i bor i barit, ïa ki khun samla, ha ki bynta baroh jong ka society, nga pyrshang ban pyntyllun la ka buit ka bor kaba nga lah synei. Te namar kata ka daw phim dei ban duh jingkyrmen, namar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kam dei tang ka jingjop kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla, ym dei tang ka jingrem kaban pynduh jingkyrmen, hynrei ka shong ha nga, ka shong ha phi ki khun samla ba ngin im ha ka sap ka talent kaba U Blei u buh, ngin pyntyllun kumba ka dei ban long, ngin ïaid shaphrang na ka bynta ka jingbit ka jingbiang.